khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar u la ïoh ban plie ïa ar tylli ki jaka rieh tngen ha ki lum jingtem, ïa kaba u la ïoh ban ai jingïarap sha ki ar tylli ki balang Khristan kiba don ha ka shnong Lamalong kaba hap hapoh ka Mawhati Constituency, kaba u la mang kyrpang ban pynïoh ïa ki paidbah ïa ka jaka rieh tngen ha ki lum jingtep jong ki. Hadien ba la dep plie ïa kitei ki jaka rieh tngen, la pynbud da ka jingïalang paidbah ha madan skul Lamalong, ha kaba u Rangbah Shnong u la pynïaid ïa ka jingïalang. Kitei ki balang ki long ka Balang Presbyterian Mawraja bad ka Balang Katholik Umbi kiba don hapoh ka shnong Lamalong, kiba la ïoh ïa ki jaka rieh tngen na ka skhim jong utei u MDC ba la mang lyngba ka 15 Finance Commission jong u snem 2020-2021. La pynphuh pynphieng ruh ïa kane ka jingïalang da ki jingrwai bad jingshad jong baroh ar tylli ki balang ha kane ka sngi. U MDC u la ong ba kane ka jingïakynduh lang baroh ar tylli ki balang ka long ka jingkmen kaba khraw ban pynpaw ruh ïa ka jingïalong tylli para Khristan. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Pius Shadap, RS Mawpat bad Working President ka Mawhati BCC, Bah Kom Lapang, Bah Leader Shangrang, Bah P Khemdeit bad kiwei kiwei. Kine baroh ar tylli ki balang ki la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïoh ïa kine ki ïing ha ki lum jingtep jong ka balang, kaba kim pat ju ïoh mynno mynno ruh. Ki paidbah ki la ai ruh ïa ka jingïaroh ïa u MDC na ka bynta kane ka jingkner jong u ïa ki kti basbun sha baroh ar tylli ki lum jingtep jong ka balang jong ki. Ngi ai ha balang jong ngi. Ka ïing ha u lum jingtep ba ngin ïoh rieh slap rieh sih. Uba la plie kane ka lad ba ai kane ka mariang kaba pyngngad. Nga kyrpad ïa phi ba phin ïa shah khyndiat. Ngan ym kren jrong palat, ngan ym kren lyngkot palat, kat ban biang hi namar ba ïa chem ri barabor. Ka constituency kaba ïar, ka constituency kaba heh. Ba ka kurim ïa chem har te chem hok te. Te nga sngewkmen ba mynta ka sngi nga ïoh ban wan ha ka shnong ka jong phi ha Lamalong. Nga ïa phone ba rangbah shnong mynnin, ong ba namar ba don ar tylli ki balang ngin pynlong program la la ka jong kan ktah ïa ka por. Te nga ong to pynbeit noh, long un ïalam u rangbah shnong baroh ar tylli ki balang kiba hap hapoh ka shnong Lamalong. Bad kane ka jingjia kaba jia mynta ka sngi, nga mut ban ong ba ka dei ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei. Ban teh song ïa kine ki ar tylli ki balang hapoh kawei ka shnong, ban ïoh ka jingïeit ka jingïalong kawei. Namar une u Bah Charles u MDC hi uba ïeng hangne, dei ruh ba ïa shah liang hi. Kaba ïa kha nga na ka balang Katholik, nga dei Presbyterian. Te nga sngewkmen ba nga la ïoh ban ïadon bun bynta ha ka jinglong samla jong nga ban shakri ha ki balang. Ka balang U Blei, ka balang U Khrist, ka balang Katholik. Ar snem, 2008, 2009 nga long u nongïalam choir ha Umsning Parish. Bad kumjuh ruh jong ka balang Presbyterian. Nga sngewnguh ba kane ka sngi ka long kumne, bad ba kane ka pyni ka jingïeit ka jong ka long kawei, bad ka la dei hi ruh ka por ba kum ki balang ngin lum lang kawei, ngin ïateh song.